Kajingye pule ya ka kitab u Daniel, kawai hadin kawai kelenong, ni ai kublai bat ni priang ngubha ya pi baro, ha ka keteng u Disgrace, sya ka channel Kasi Gospel Media. Ka subjek syapang kimra klau kadi ka subjek kabayar kabala sedang nengkong ha ka Bible ya kabala buj kemau kadi na ka kitab u Daniel kalenong kabanyo hag ni ka po ngini puli ya ki jengmut jong kini kimra klau ka tho parsi yano Daniel kalenong kabanyo kudkhot kabankong kaong ha ka snem kabankong ka jong u Belshazzar im Babylon kabatho hakasnam kaspasnam kabasan spa sanpulai BC long bau Daniel ula posniu ula yei kijing tu pau halor kajing thia kajong u bat ula tho yak kaba ula yei kadkhot kabalai ter ubatai bau yei ki sautli kimrat ke bahe ke baye pher wei na wei pat ubankong u stream kum using ubaar kum kadingiem ubalai kum ulabasa Ubasaw, umrat, uba iting, uba omla manithu bo wisrim banu ha gani kaparthai. Kadakhat kabakhasan kabatai bo Daniel ula kuslai hadu kata namar ba umla marsuthu bakini kimra klau ki bo yai ki tho pharsi yano ha kadakhat kabakhan riu u Daniel ha gajing thu pau ula kli na wei ni kita ke angel bar udaong ngalakali hau ya ka jingsisha syapang kani boro bat ka basautunat kalong bauyo ya ka jubab kadakhat ka bakhanyo ka batai hang ni u angel uong kini kimrat ke bahe ke basautli ke long saus im ke ban mi no na ka khndo ka bamut bakini kimrat cloud ki thoi ki nong sanshar ke ban sajob ya ka wei hadien ka wei ka hima Daniel kalanong kabahinyo kadukhat kabaar nginyo puli ki katu kani kemat ki jingmut ki badan haka u Daniel uong kumni ngalayo i ha kijing itu pau jonga menmit bat hakmi kita ki Saul ka beneng kila persat halor kaduriau ba katkum ke kitab Jeremia kalanong basau pukundai kadukhat lai pesan hadu lai puhnyo kal ka yang persi ya ki jingele kijing pensakma habong balap persat halor ka duriau ba duriau ka tho yaki katkom ke kitab jipapau kalano bakhanyo ka dukhat ka bakasan ka ka duriau ba ka yang parsi yau pajba ni ki kenjaban riu bat ki thlit habo Daniel utho beruang ngalayu i bad hakmi kita ki Saul ka beneng kila persat halor ka duriau ba de sautli kimrat ki bahe kilayawan mino nakata kaduriau kamut ayu kayang persi ya ki jingele jong kawai hadin kawai kahima na pedeng kini kisim kibalami na kijaj benriu bapher ha ka perthai toini puli ya wei hadin uwei umra klau Daniel kalong banyo kadukhat kabasau umra klau ubankong wei stream kum using long ba udan di kitab niang pukuni uni umra klau ubankong utho parsi Yosim Nebuchadnezzar usim jong kahima Babylon Jeremia klanong basan pho kadakhat bakhanyo kong u Israel ulong kalangbrot lapni stream ya kajaj benriu Israel kum kalangbrot ha ka ba using kini kising kilawan banbe ya uni ulangbrot kini kising using uthohi ya kahima Babylon usim Nebuchadnezzar Habakuk kalanong benkong kadakhat kabanrio bat kabanyo kaong kumni nabahakmi ngapan yang yiki khali kata gajaj benrio kabakthang bat kabakhong kabamut kibakloi manwan penjot kia her kumba kapukni kapungkloi ya kaban bamdo Long ba uniu sing badan ni kini kitabnya pukuni kitabnya yang kitau ya kabor kajing klan bat kajing kloy hoi ha kajing sensyar Josim Nebuchadnezzar haba penjot ya kiwei ki hima ha kaparthai long ba ulalong ubadan bor ubakloy bat ubaklan hadu kata-kata
Ka Bible ko ong kumni syapang uni umra klau uban kong ubai srim kum using ubadan kita ki thamnyang labatai bala phunno yakini ki thamnyang jong u laai yakadonut breu hau kadkum ka history ka bangil ipuli na ka kitab u Daniel kalonong basaw kad khat ka absan hadin ka jingkop sorong jong sim Nebuchadnezzar yaw Daniel bar khamtam e yaw blai ladabi thulpa ba unsa bam phlang kum ki masidap hadu nyo ki ayam kum balak ran na ka Bible nyo tuli kisnam usim Nebuchadnezzar uyo ya ka jingpang be ulale kum umrat bad hadin kata ula kala ka bumut bad ula ai ka borom ka jingero yaw blai Daniel kalonong basaw ka khat ka balai pinyo udoong mantanga u Nebuchadnezzar ngayero bat nga ketiu nam bat nga penun borom yaw tau usim jong ka beneng namar ki kam jong u baro kilong ka jing sisa bat kelenti jong u ka jing bishar bat ki bayat ha ka jing sorong ula ban penpo mentapat ngini puli sa yaw ni umra klau ubaar ubay stream kum kadingim Daniel kalonong bahnyo kadekhat kabasan labatai tila khli silyang jau balai teli kisingkrong kiladon haka sentur jong u kumbang ile puli naka kitab u Daniel kalonong kabaar sapang kadoblay kaba tho persi yaka hima met papasha hoy habaong la khli silyang kay kabangakwa banong baya ka hima Babylon la job thma da kisim jong ka met ba ka Persia ya ka Persia la sansha da Cyrus ba ya ka met la sansha da Darius kat kum ke history ba ka hima Persia ka khamklan ya ka hima jong ki met kum bala ong bala khli silyang Daniel kalonong basan kat khat ka balai pho lepoi ka batai kumnu ba kisim jong ka met ba Persia kumnu baki job thma ya ka hima Babylon haba ong ba laitli ki singkrong kidon haka sentur jong kani kadingem kini ki laitli ki singkrong ki tho ki laitli ki hima ba kini ki hima ki bisrop ki la job thma kum ka Lydia ka baar ka Babylon bat ka balai kadi ki Egypt ngini pulipat sa umra klau ubalai Daniel kalonong bahnyo kudukhat ka banrio uni umra klau ubalai we stream kum ulabasa udan saw teli ki thamnyang bat saw teli ki kli Daniel kalonong bapra kudukhat apoi apar uni umra klau we stream kum ulabasa utho yosim jong ka Greece saw teli ki himaken kin mi no nakta ka jait penrio kay kabangakwa bang kran kat kum ke history po news im utho ya u Alexander u bakraw jong ka Greek oi hakakerta kaba dang samla rangba ula janjob ya ka perthai barok kowe ngitip ba ula basa u deumrat u bastat tam hak perthai kumjuru hakathma hak jingalam jong sim Alexander ula janjob ya ka perthai barok kowe da ka jing stat long ba kat kum ke history bau Alexander uyap haka kerta ka balai pulai snam hau jun kalai terik jong snam lai spa apulai BC ke ke balaja ya ka hima jong u lai pia aki saungot ki general ki jong u pa kita kilang u Kasanda Lysimachus Ptolemy bat Seleucus labatai bau ni ulabasa udan sautli ki kle pa sautli ki thamnyang ki tho ya kini ki general jong u Alexander umra klau basaw Daniel kalonong banyo ko dekhat ka banyo ka subatai bat ka ongkom ni ulong umrat ubay tieng bat ubadan bor bat ubaklan chikadai badan ya ki peniat nar hoy nyitip bahadin ka hima Greek ka basensyar ka bajab thma kadai ka Rom kumbangi puli ya ka kitab o Daniel kalonong baar syapang ki kijatnar ki batho farsi ya ka hima lani ya katakari ka bangiong ka Rom kumjuru kat kum ka history
Baha ujun arpa atrik jongsnem shispa riu popra bisi haka thma penna kabamut shispa saw snem hadin ka jingyap jong u Alexander ka hima Greek kala kelono perkarum kala sensyar haka perthai borok kawai long ba uni umrak klau uba itieng udan shipho tli kireng kepat kebaja ba ngilai puliru haka kitab u Daniel kelanong baar ba hadin kanar long ba ki shipho tli ki shenriak kejat jong ketu ka dorblay shibanta kide da dopertha par shibanta kide da kanar kay ka banga kwa ban ong karkom ka jingbatay ha kitab u Daniel kelanong banyo dukul apsaw par shapang kita ki shipho tli ki reng nakani ke hima shpongut kisim kinmi kumalakran ha kitab u Daniel kelanong gabaar kadaya kaju tang bagi pher ki phashi kay ka banga kwa ban ong ba ha ka spasnem kabalong sospa nyopon riu edi la penyapai ya ke hima rom da kinong herthma ki baronar blakhot aktinawai babarian na ka ri Germany longba kilaya phia kila penpra ya ke rom shipotli ki hima kilami malatip yakini kum ka Europe ka barem bat kita kilong ka Anglo-Saxon blakhot miswa mental akhot ke England ka Lombards balakot menta ke Italy nanta ka Burgundians ka bakot menta ke Switzerland nanta ka Visigoths bakot menta ke Spain nanta ka France nanta ka Suevi bakot menta ke Portugal ka Lamani bakot menta ke Germany nanta bapra bakandai bishpo ka Vandal ke Heruli bat ka Ostrogoths Daniel kalong banyo ko dekot ka barpo kong kumni badi kita ki shpo tli ki reng kibal adon halor ka kli jong u bakata ka weipat kereng kalami bakani ka wei kereng kalami kala le ayu kala penduk ya lai tili kireng ya ka bangin sepuli ha ka weipat ka po to ai bo ble ungkut khu yipi kat ba pi puson ban puli ye ni ki kitam ki badan jede bat kisngi ki bakado na ka benta ka brom jong ble amen nginget ki khubor kilong ki bashay kat kum ka Bible batu ai ba uble en kurku ya pi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jong phi ba ru kum jo ban subscribe khnang ma phinyo ek jing tep ne notification man kapor kaburam ba ka jingu ngi aisha uble amen